yang ke Ribhoi district ni kwa ban ong yi pi ba kumba pia tip hi ka district jungi kala i kenjo asya ka 56% ha ka ba de ka vaccination te ni dang duna ha do 100% mo ki ba long eligible ban shimi ka ne ka vaccine te ka idea ka long ba ni shem ba ni don kam ban shimi ka ne ka vaccine namar ba kumba pia tip hi kila don ki ri kum South Africa ka bangi kila lap mentai ka variant ke batmai ke Omicron te kani kalong ke kham ke variant kani kham klan shu ban ya ka tu ka bangi la ma last mention snem but kani ka snem te kum ba ban shu ong pi ba mention snem ha Ribhoi district jongi ki dan kum ba shpongot ki ba klat mo na kani ka COVID-19 but mentau snem ki la dan kum ba shispa khat ar na kata shispa khat ar ki ba la klat mentau snem arngot ki bala fully vaccinated tambah kita ki bala fully vaccinated ki dan comorbidity so therefore and plus ki bala arang ba na ta kadau ni klam la ban like na kani ka jeng pang covid te total hapo Ribhoi jeng ni ki bala klat na kadau jeng covid ki de shispa r4r na ka shispa r4r shispa khandai ki de baklam pat yo ek vaccine mo te khat lai ngot pada kidai kita kiba khat wi ngot kidai kiba yo partially dengi yang partial mat ki yo tang first dose but ar ngot kidai bla yo full dose te kini ru ki napreng ju kini ru kini ki spa r4r nyo khandai ngot kidai ki badan comorbidity temut kidan jingpang hakamet ke jongki but sapu lai ngot kidai bam dan jingpang te nlor kata ro ngisyam ba kini ki ba yo ekani ka ki ba khlat mo ki bon ba ha ka karta between 18 to 45 ha ka khat pra to sapusau ki dan hado kumba almost 79% mo ki ba khlat ha ka ne ka age group but ki wei pade ki ba long 5% ki de ha ka age group below 7 years old te na takadaw ni yo ihang ni ba namar ba kini ki ba sapusan seneng pindakin mau ni laai vaksin shwa rengkat lang beki doktor por mengisang hau benai feb rengkat lang beki frontline workers ni ai ru ye kini ki ba sapusan seneng so bon hi kini ki ba sapusan seneng kila long protected day kini ki ba hapo pa sapusau ki ba ni dan jings ir ha menta te kuma pia tip ru ba kejing kini kiba lakhlan ngisyam ngilale kata ka debt analysis ma ngisyam ba babon na ki klat kade ba ki wan khat du ban muat jingerap namar balik kim late test mo ki shime pa kade ka bayong kle ki klam late test te bon na ki lara iki hadu ngimla shuban sumar ki hospital te ede ki la late shalong na ki wan shi hospital jingi ngidan namta covid ngidan tang khat pratali ki jingthia so hakadan kapor ha obnai mi kolong pik bah ka to kapor ngila dap pack ki jingthia po civil hostel te na ta kadang ngiha phan no sha ki bi hostel tila da dei ba ki wan ra slam pala la dir por temat kim la shan shu namar bakinda poi sha po shalong ru pack namar covid beds ngi ki long limited so le ra sha shalong ru ka to kapor ki bon ki hostel ki la dap so what happened kilik rak nak kawai cakap sih kelak wan civil jongi civil shalong kelak lik rak jenis tu te jayu ki sab ki broad debt ma te bon hakum kita ki cases ru hapo district jongi te habang ye page pada ba ibat kini ki cases jongi bre ki bayok covid ni syamba kitu hi bla yo ya ke vaksin ki shitom tang shi sngi arsngi ndre ki jam no mo ki kot no tena ta kadang ni penslur ya baro ki nong shong ha district ba kin shim ya kan nikala jingda namar ka vaksin hi ka penduna ya ka fertility lan ya ka jingyam number 2 kalong ba ni stang kandiat sni mo mentang ila day life terik so stang arpulai sni arpusau sni la day Christmas so kandai kapor ka ba kandan ka jingalang hagi mani kandan jingalang kawai mental abon ski jaka ya tho ski bam kana la long normal hi kata ka jing emma gi program ru baper la long lut te ka shulong bangim la ban restrict
haduk kata namar bangi pa ai kibreu ngila su thu ke ekonomi ru kala tri bah mo ngila ya suffer enough ting dan kam ban le hi cha normal si tamad ka jing le normal si ka long ba ngi la ding de melong ba la ya da te kata hi ka de ka jingmut jong sarkar ka ba mentang indon ya kani ka special vaccination campaign kaban sedang naduk santerik kani ka santerik ngi sedang shwa na umling ke team ngi form ki team jongi ki team kini sa ki polling station block wise mo kani ka program kan long hawa south li ki block ni dan te ngin sedang shana umling ha ka santerik kani ka team kan mi nang ni na nong po santerik kan ni sa ki polling station ba pher nang to dah akan beri buat new terik dang step kila play ka to ka polling station kin aya ka vaksin hadu saw beje ka idea ka long ba ngimna ban play arsaw kanta ka long ba kani ka vial ka hab ban wan phai yang sha cold chain tingin na ta ka daw ngimla ban on ban play hadu new pra beje na mar yo ngim ka ban ai ka dawai ka basniu na ta ka daw ngi hab ban bin pen bet ka to ka por te kani ka long ka program ka ba ngi bo sha bara ngin sedang na ka umling ngin poi sha po jirang na jirang ngin de sha sning nang tu bade khadu ngin poi sha bharambang te tang ba wala dang ibu ikini special date ban vaccination ru komot ba ngim ai vaccine pada la da village facility ka jing ai vaccine ni ka dan bet haki tu facility pang baju dang te hakan ni ka team bangi dan ngi kidan nakaliang jongi kidan zonal magistrate sector magistrate nang ta bade ki BLO ki Asha Anganwadi nakaliang hirang ba snong naliang self help group naliang ki nong yalam ki balang baper kin yalong lang ka team menta kila late ban ay ka mobilization kila late kisnong baper ban yakran bar kisnong ban pensno tu te ngashim da kan nikala pathai ku bor ma ba request ya baro kinong snong ha ka kan ka than be jongi ba kini shim kan nikala ban yada yalade kanang ba kani ka por la shai kuma play I kidan ki jaka ki state baka vaksin hi kam don mo ki hap up pali ni hang ni ka vaksin ka don tang ba ki pai ba kim shim ti phim de ban tiang kam ni la alap ba napreng jongi ki staff ki officers jongi ru bon ki jingkeli ki ba frequently ask question ni ong ni ki tu ni dan la bu lupa ha website yo pia kwa tip mo namar ba ki bon ki khana hamsaya bakum ni bakum tai kita ru ni la abu hang tu ngin la jubab ya ki pai ba te lada don kanu ka jing bam sotu jing lene ka ba PR tatin pila ban contact I doctor ki MO jongpi hapo ki PHC CAC jongpi what thing ya kani namar ka datang ka vaksin ka bala ban ya da yang imo te ni kataru mentang ngi la khamduna namar ba ya kani ka virus andre ka de namar ba kampat one kata ka third wave hang ni andre kumang yu I kani ka posted ba ki don ki kum ka South Africa kum ki European countries menta ki bre ki bawan nang to ha ka kari ka jongi kamot hari India kita ya poi airport hi ngim sya syu bakin wan syangi menta namar bang hab ban le ya kata RT-PCR test yaki dan only la da long negative ngin pelai yaki na airport ngim pelai syu yaki ro de ka kani ka de ka ba kam de ka shika kam ka bang syu ong de ngila don da ko order yaki ni ki bawan na kini ki rihi ki ba don kani ka virus ngin strict bah te ngi kerpat ya sakawe ru mo yaki nong shong mentang ila apalai ki ni CCMC ru long kim yang shu surok kumbayang last year ma ndengi request ki shnong bagin nong ba long husiar lada pin ong ru ya ki shnong kin kit kya mo ki nong shong hidalade kin pentip ya ki rang ba shnong ya ki nong penyak shnong lada don kanu ka kinu bahaya yang nigi kun ki bawan pai na kiri nong we kin semua bah ban pentip sya ka shnong kenang ba ka shnong kala ban penbiang ki jakasa lada don kam laneng kila ban pet hi yaki kin da syong hayang na jong ru kin pet bah kenang ba kinum mi shani syatu hadok ndadap itu quarantine period ibas husni itu hi te dang don bet ikadang ne kumjo te kini hi ki khobor bangi kwa ban share bat pi bat ni kerpat bat kentu ya pi baro ba pin song ba ban cooperate lang bat ka district administration
kenang bangila banya celebrate bangin yo ikata Christmas ke besok ke basan but ngim kwa syuk lada wan kata ke third wave ru lada ngi baru ilakot ya kata ke herd immunity nginum lockdown syuk handai lada ngim pat poi kata ke herd immunity ngim ban se ban hab lockdown yang sa sisian te kani kade ka jingker pat ke berit ke jongi ngi kerpat ipi baro ki nong shong sobha ban ko pret bat ngi kenang bangila ban ya yang daka jing shngan daka jing ya burom iwe iwe kuble shibon